Kur Kharpuli, Kharpuli, da ti. Ta, ta. Te mynta kumne nga khot noh shuwa ïa kine ki kur Lyngdoh Nonglait. Na i Mei Sabina Lyngdoh Nonglait, wan noh shakhmat baroh, ngin sa kren ta jong phi. Jong phi, ban weng ban kyndat noh ïa ka bor bymman na ka ïing jong phi. Trai Jisu, ko Blei bakhraw, ko Blei badon bor, Immanuel, ba don ka sakramen bakhuid tam jong ka duwan. Ha kane ka por nga duwai kyrpang na ka bynta ka ïing ka sem bad ka kpoh jong i Mei Sabrina Lyngdoh Nonglait, naduh na ka shnong Mawkylei, kiba la wan na ka sngi, ko Trai, ryngkat bad i Mei, ryngkat bad ki khun ki pyrsa, ha kaba ki la wan mynta ban pan nangne ïa ka jingkyrkhu pynriewiew, bad khamtam ban pyllait noh ïa ki na ka bor jong ka kyndon ka smer, kaba la ktah ïa ka longbriew ka manbriew, kaba la ktah ïa ka longïing ka longsem ka jong ki. A Kynrad ba ïeit ba sbun, ngi nang kynmaw kyndiang ba i Mei Sabrina Lyngdoh i la ïadon arngut shipara. Bad kine ki arngut shipara, ko Trai, ki la ïa im ha ka bha ka miat, ki la ïa im ha ka suk ka saiñ, tad haduh ka kyrdan jong ka jinglong kmie jong ki. Hynrei pat na ka daw jong ka jingshah pynshoi ha u Soitan, kane ka jingjia kaba sniew ka la jia halor ka jingim jong ki. Ha kaba i Mei Sabina i la pynïap noh, sorry, da, ha i la pynïap noh ïa i khun jong i. Iwei i para jong i la pynïap ïa i khun la jong. Ban dei tang kata hadien kata, na ka daw jong ka jinglong depression jong i, i la khang im noh sa ïa lade hapoh ïing. Haduh ba la duh ei lut na dong sha dong, ko Trai. La duh i khun na ka jingthang ka kmie, bad ka kmie kaba la thang ïa lade, kane ka la pynsah jied ïa ka longïing ka longsem, ka la pynsniew ïa ka longbriew ka manbriew ka jong ki, bad kumta ka sngewrit mynsiem haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Ko Trai Jisu, kine ki khun ki para ki pyrsa ki kwah ban ïalait noh na kum kane ka sang ka maw jong ka jingkhat jubor ïa ki mynsiem jong ki khun, bad ka jingkhat jubor bad ïa ka mynsiem la jong ruh. Kynrad ba ïeit, uwei pat na i khun jong i Mei Sabina i la pynïap noh ïa uwei u briew, ha kaba ki la shah, la kynnoh ba u ai suid ha shnong ha thaw. Te kumta na ka daw ka jingsat salaw ka mynsiem, na ka daw jong ka jingbymlah ban map, bad na ka daw jong ka jingdom ba shyrkhei, i la khat noh ïa ka jingim jong une u briew. Kynrad, ngi ngim lah ban tip la u dei u nongïaisuid ne um dei. Hynrei pat ngi ha kane ka por ngi mad ïa ka kyndon ka smer, ngi weng ngi kyndat ba kum kane ka tyrkhut pynïap briew na ka ïing ka sem jong i Mei Sabina kan ym don shuh naduh mynta. Wat la kine ki khun mynta ki dang long kiba dang rit, hynrei lashai kin sa heh. Kine ki ksiew ki dang rit, dang rah dang bah ïa ki, hynrei kawei ka sngi kin sa heh. Bad ngim kwah ba kum kane kan jia, kan wan hiar, kan wan hap biang ha ka ïing ka sem ka jong ki. A Kynrad ba ïeit ba sbun, ha kane ka por nga phai sha me, ha kaba ka jingeh rngiew kan don ha ka longïing ka longsem ka jong ki. Bad sa iwei i khyllung, i kong, i jong i kong Ignacia ruh, i la ïap ha shen na ka daw jong ka jingbam kai ïa u riew hadem. Bad hadien kata pat ka jinglehkai jong i ka la dang lehkai ha ïing, bad i ruh i shu khlad noh tang da kane ka jingbam jong i ïa u riew hadem. Trai Kynrad, kane ka long ka jingsngew jem briew ïa ka ïing ka sem jong i kong Ignacia mynta. Na Mawkylei ryngkat ki para, ryngkat ki hynmen, ryngkat ki pyrsa kurim, ryngkat ki khun, ryngkat ki ksiew, kiba ïa wan ha kane ka por. Kynrad ba ïeit, kane ka por nga duwai ba ka bor jong ka jingisynei jong me kan hiar halor jong ki. Bad naduh kane ka sngi ngan weng ngan kyndat ba kum kane ka jingjia jong ka tyrkhut kan ym jia shuh, ka raibi, ka lanot, ka hap thok, ka shem pap, kaba ïai jia na kawei ka por sha kawei ka por, ka dei ban phet sha ba sep ka sngi sha ba ngeit U Blei. Ai ka kyrteng jong ngi ko Blei ko Kpa, kyrteng jong ngi ko Blei ko Khun, kyrteng jong ngi ko Blei U Mynsiem Bakhuid, phet ban ri noh shisien, ka bor jong ki jingduk, ka bor jong ka kyrpad kaba lah ban wan, ban khang ïa ki, ban pynïap ïa ki khun, ban pynïap ïa ki men ai suin bad ki ban ngim sngewtynnat. Jubor ïa ki jingim ko Trai wat haba ngi bam ngi dih. Ai ka por kum kane ka dei ban phet noh shiphew rung shiphew wah sha ba sep ka sngi sha ba ngeit U Blei. Bad kan ym wan ha ka kur ka jait jong kine ki lyngdoh nonglait. Naduh kane ka sngi ki khun ki kti jong ngi Kong Ignacia bad ki bahaïing kiba skhem jong ngi baroh. Jisu, ngi isynei ïa ki, kyrkhu ïa ki, pyllait ïa ki, pynïaid ïa ki ha kane ka por ka jingisynei ka jong ngi. Kynrad ba ïeit, sngewbha ïa kane ka por, ngan weng ngan kynnoh bad ngan mad ïa ka dur ka smer da U Trai la kyntang ka balang, bad ka um khuid ka um synnar ka balang, ba phah ka bor kyrpad phan nongdon kyrkhu shuh ha kine ki khun ki jong ngi, ngin long kiba laitluid noh naduh mynta ka sngi. Sngew kata Trai kata U Blei Trai Kynrad, me uba im bad uba synshar junom la junom. Jingjia kiba sngewsih kim dei shuh ban jia ha ka ïing ka sem jong phi. Mynta kane ka por ngan khot ïa ka bor Blei ba kan ïa phi iwei pa iwei. Ha kaba yn ai ïa phi ka jingsyaid, yn ai ïa phi ka jingshong tynrai ka dohnud dohnam jong phi. Na jingmut jingpyrkhat jong phi naduh kane ka sngi ha ka kyrteng ba don bor U Trai. Ha ka kyrteng ba don bor U Blei U Kpa, kyrkhu ka mynsiem jong phi ki khun baroh, naduh kiba rit haduh kiba heh, to shong suk shong bha ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Ha ka kyrteng ba don bor jong U Blei U Khun, kyrkhu ka mynsiem jong kine ki khun, to shong suk shong bha ha ka shadem ka jong ki naduh mynta ka sngi. Bad ha ka kyrteng ba don bor U Blei Mynsiem Bakhuid, kyrkhu ka mynsiem jong kine ki khun baroh na ka kur ka jait lyngdoh nonglait, to shong suk shong bha haduh ki sner ki snap, dohnud kyllai dohnam jong ki, ba ki tiar baroh kiba don ha ka kpoh ka jong ki, nai shong kynrong shuh, nai smiej shuh, hynrei naduh mynta ka sngi, ai ba kine ki bor jingdum kin ym lah shuh ban ktah ïa phi, ba phin long da shisha ki khun jong U Blei. Bad mynta nga wan sha phi bad ka jingkyrkhu ka jingkyrdoh jong U Trai, ban pynshlei ïa phi da ka umphniang bakhuid jong ka balang. Ryngkat bad ka kur ka jait Lyngdoh Nonglait, na ka kpoh jong i mei Sabina ryngkat i kong Ignacia, ngin thap ka kynti mynñiaw, ïaroh ïa me Jisu. Ngi sngewbha ïa me Jisu. Ngi kyrpad ïa me Jisu. Ïaroh ïa me Jisu. Haleluya. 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 Ha kane ka por, ngi phai ïa ka suk U Blei un don ryngkat bad phi, ha ka ïing ka sem jong phi, kan lait na ki bor jong ki jingdum, kan lait na ki bor jong ki jingsniew baroh, namar la weng la kyndat, la duwai la kyrpad, la pan na U Blei Nongbuh Nongthaw, ba un don ka jingïarap kaba kyrpang na ka bynta jong phi. Ba ïa phai suk noh, U Blei un isynei, bad un kyrkhu ïa ka ïing ka sem jong phi naduh mynta. Dem na ki khlieh bad ai nguh ïa U Blei. Ïa shong noh jaka la jong. Ngin thap ki, thap ki, thap ki, thap ki. Noh sa ïa ka kur ka jait Kharpuli. Ka kur ka jait Kharpuli kan wan noh shakhmat. Jisu, kane ka por ba don ka sakramen bakhuid tam jong ka duwan. To wan ma me ban kyrkhu kyrdoh ïa ki khun jong me na ka ïing ka sem jong i Kong Jrong Mary Kharpuli, na ka kur ka jait kaba ma i ka sngewjem rngiew haduh wok. Ai ba ka jingjem rngiew ka jong ki na ka daw jong ka jingngap them, ka jingngap kyrpud ha ka longïing ka longsem jong ki, dei ban phet noh naduh mynta ka sngi, bad kam dei shuh ban wan biang ban pynjynjar, pynsohsat, pynlyngnga, pynpisa ïa ka longri ba man rim jong ki, khamtam ban sngew jyrwit jyrwat ha la ka jong ka mynsiem ka jong ki. Ko Trai Jisu, kane ka por nga duwai namar ba kane ka ïing ka sem jong i Kong Jrong Mary Kharpuli ka la shem ïa kata ka jingïap kyrpud ha kaba i mei i nyngkong eh, ha ka por ba i dang kha khyllung, i la duh ei noh ïa la ka jong ka jingngeit ka jong i. Kane ka la jia bun snem, hynrei kine ki jingkynmaw ki dang neh ki dang sah, ba ita i mei i jong i la khlad noh na ka daw jong ka jingkha khun jong i. Bun ki khun kynthei kiba rit kiba heh kiba don hangne, ko Trai, ngi duwai ba ma iwei pa iwei kin ïa eh rngiew. Namar me la buh ïa ka kynthei ba kan long ka nongseng ka nongpun ka nongkha. Ïa kumta Kynrad ba ïeit, weng bad kyndat ïa kano kano ka kyrpud kaba lah ban ktah ïa ki, kaba lah ban pynjem rngiew ïa ki, bad kaba lah ban leh donbor ïa ki ka por kaba ym poi pyrkhat. Ko Trai Jisu, nga duwai ruh na ka bynta i pa i Bah Norbert Warjri, ba ka jinglong rim kaba ym bit kaba ym biang ha ka snem 1983, te uwei na ki khun u la kum shoh ïa i pa bad ma i la shoh haduh ba i pa i la khlad noh syndon. Te sa ka jingdom ma i la leh ïa kata, kynban pat la wanrah ïa ka jingsngewsarjit ha ka longïing, ha ka longsem, ha ka longkur longjait. A Kynrad ba ïeit, bun ki kpa ki kmie ki dei ki nongkha ki nongai jingim ïa ngi ki khun. Peit ba hor kit hor dang na kine ki khun kiba nga la duwai bad kiba ïeng ha khmat kane ka duwan bakhuid jong me ha kane ka sngi, kan ym hiar shuh ka rai ba uno uno u khun shynrang ne kano kano ka khun kynthei kin shoh ïa ki jong ki kpa. Kane ka long ka sangeh ka sangim, namar ka ktien ka jong U Blei ka la ong ba ngi dei ban burom ïa la ki jong ki kmie ki kpa. Ka hukum 10, hukum kaba saw ruh ka la ai ka hukum ba ngin burom ïa la ki jong ki kmie ki kpa. Kynrad ba ïeit, pynkut noh shisyndon ïa kum kane ka kyrpud kaba la jia na u snem 1983, ba kan ym dei shuh ban jia ka ïing ka sem ka jong ki. Hangne ruh ki don kine ki long kpa. Ai ba kine ki long kpa ba samla ba kiba kham rangbah, ki ïoh burom ha la ki khun, ha la ki ktieh, ha la ki ïing, ha la ka skhem ka jong ki. Nga duwai ruh Kynrad, ha kaba u John Paul Kharpuri pat, i khun jong i Kong Drongmeri Kharpuri ruh i la ïap ha ka jing accident. Kane ka la bud ryngkat kane ka jingda ha u snem 2022. Ko Kynrad nga duwai namar ba baroh baroh ïa shong kali, wat mynta ka sngi ruh ïa wan sha kane ka jaka duwai, ïa hap ïaid da ka kali da ka motor ban poi. Ïa kumta ai ïa ki kali ki motor kiba ma ki ki shong, kan ym lah ban long ka shakri, ba kan ym lah ban long ka Kynrad kaba dkhot ïa ka jingim jong kine ki khun kiba shong ha kine ki kali. Namar ba phi ki khun, phi dei ki khun binong, khun bishon, khun bakhraw, khun batri, bad ka kali ka dei tang ka jingthaw, ba la thaw da u briew, bad ka dei tang ka shakri ka jong ki. Trai Jisu nga duwai ha kane ka por. Na ka bynta kane ka jingïap kha khyllung, nga duwai kane ka por na ka bynta ka jingïap ha ka jingshah shoh ha ki khun, nga duwai na ka bynta ka jingïap accident, ba horkit hordang kum kane kan ym dei shuh ban jia ha ka ïing ka sem ka jong phi, ban don ka bor jingdum kaba lah ban ktah ïa phi. Ha ka kyrteng ba don bor U Blei Kpa, kyrteng ba don bor U Blei Khun, kyrteng ba don bor U Blei Mynsiem Bakhuid, peit ka bor jong ka jingdum, peit bad ïa shisha. Ha ka kyrteng ba don bor Trai Jisu, ha ka bor jong ka shuwa ka tyrwa ka sawit ka sakai, ka lengong ka lewai ka dkheng ka lyngkor ka basa, ka ban ka kyrpad ka nang ka tren, ka lyngkhuh ka pyrkhuh ka suit long ka suit wah, ka suit kynjang horkit hordang, kan ym lah shuh ban kynjang rngiew ïa kine ki khun kiba nga duwai ha kane ka por. La ka long ha kino kino ka bynta jong ka jingïap mynsaw, ban wanrah ïa ka tyrut ka rai bih ka lanot ka hakhop ka shem bad ha ka longïing ka longsem ka jong ki. Nga duwai ruh Trai, ym tang kane ka jingïap tyrut, hynrei nga duwai ruh ba kane ka ïing ka sem jong Drongmeri Kharpuri kan bit kan biang ha ka kamai kajih. Ha ka ïing ka sem jong ki kan lait na ki jingpang ksuid ki jingpang ring, khamtam na ka bynta i Sinalin Kharpuri. Ka ïing ka sem jong ki kan lait na ka jinghap jong u maw, khamtam ïa i Benishar Kharpuri, iba la shah hap ha u maw bad iba dang don hapdeng ka jingpang haduh mynta kumne. Nga duwai ruh ba u Baden Kristo Kharpuri, uba ma u ruh u shah ban ha u maw, ba ma u ruh un ïoh ïa ka jingshah jingplan, jingkoit jingkhiah. Nga duwai ba ka ïing jong i Kong Juong Kharpuri bad ki khun jong i ruh kin lait wat na ki jingpang ki jingshitom kiba ban na ka longbriew ka manbriew jong ki, ki jingïap them kawei ha ïing kawei pat kaba la wan jia ka ïing ka sem, ha kaba 16 ngut ki khun ki la don, hynrei mynta ki sah sa tang khyndai ngut bad hynñiew ngut ki la khlad. Ani Kynrad ba kin da ïa im lut baroh 16 ngut, la long shisha kawei ka hima. Te hynrei mynta nga duwai ba na kine ki khun kynthei, na kine ki khun shynrang, yn nang bun shuh shuh ki khun ki ksiew ki miaw ki khnai kiban nang roi ha ka longïing ka longsem jong ki. Nga duwai ruh na ka bynta i Bah Jrit Nongsiej, iba dei i kurim jong i Kong Juong Kharpuri, ba ma i ruh i ïoh ïa ka jingsuk ha ka hima jong i, ba i la leit noh na kane ka sla pyrthei. Bad nga duwai ruh na ka bynta ki khun kiba dang ïa pang ïa shitom mynta, i Bah Sylvester Kharpuri ba pang ring, i Bah Jistan Kharpuri, iba don ka jingpang shi bad pang khlai, bad i Iro Mary Kharpuri, iba don ka jingpang, iba don ka jingpang cancer. Ai ka jingisynei jong i kan ïa i Lorsan Kharpuri, iba don ka jingpang cancer na ki bun snem. Ko Trai Jisu, to isynei ïa ki bad pyneh ïa lang ïa ki baroh. Bad mynta kumne jong ka Trai jong ka balang, bad ka ong poi kum ka dak ka balang, ngan weng ngan mad ka bor jong jingdum baroh na phi. ka Kharpuli. Na ka ïing ka sem jong i Kong Juong. Isynei ïa ki. Pynrngiew ïa ki. Kyrkhu ïa ki. Pyllait ïa ki. Da ki bor tyrwa baroh. Ki shaniah ha ngi. Ki kyrmen ha ngi. Haleluia. Trai Jisu, la mad ki kyrkhu ki smer, ki kyrkhu ki suba. Bad mynta pat ngi tip ïa ka rngiew ka rngot jong phi, ha kaba u lyngdoh un pyntah umphniang na ki shlang jong phi, kaba mut ka jingmut jingpyrkhat kan skhem noh naduh mynta. Un sa pyntah umphniang ruh na ka shadem jong phi, kaba mut naduh mynta ka sngi ka mynsiem jong phi kan shong suk shong saiñ, kan ym khih phalok shuh. Te kumta ha kane ka por pdiang ïa kine ki jingduwai, ki jingpynshlur, te kumta. Ha ka kyrteng badonbor U Blei Kpa, kyrkhu ka mynsiem jong kine ki khun baroh, shong suk shong bha ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Naduh mynta ka sngi, ha ka kyrteng badonbor jong U Blei U Khun, kyrkhu ka mynsiem jong kine ki khun, ba ka wan shong suk shong bha ha ka dohnud ka jong ki. Ha ka kyrteng badonbor Trai Jisu, kyrkhu ka mynsiem jong kine ki khun, shong suk shong bha, ki sner ki smat dohnud kyllai baroh, shong suk ha kane ka por, kata ka jingisynei jong Trai Jisu kan kyrkhu kyrdoh ïa ki. Bad ha kane ka por ngi pynjynjar ïa kane ka por jong ngi kata ka bor jingdum. Ha kane ka por, ka kyrteng Jisu nang ring ïa kane ka bor jingdum. Ha kane ka bor jingdum, pyllait lut, pyllait lut ïa kane ka khun jong ngi. Wat wan leh jubor ïa kane ka khun jong ngi. Ha ka kyrteng badonbor Jisu, mynta ngan pyndih ïa kane ka um kyrkhu. Kaba ka bor suin bor trei, ka bor pangring, ka bor pangshuwa pangtaro, kaba wan ban leh donbor ïa kane ka khun, kan thep sha ka sep ka sngi sha kane ka bnai, da kane ka um khuid um synlar kaba la. Ka music ministry. ban pynkhleh pynkylla ïa ngi, hynrei kam don bor. Phi ju sheptieng, peit ïa u Jisu. Jisu dei ka bor, dei jingkhlaiñ jong phi. Bad naduh kane ka sngi phi nang shait, nang shait, nang khlaiñ, nang khlaiñ. Bad kum kata ka jingkmen ka thap thila ma ïong. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Te ha kane ka por ngin ïa ai ka jingthap kti kaba jam, kaba ki khon jong ngi da leit phai noh. Kane ka kut ka dang thar kuri. Shait khlaiñ, koit khiah baroh. Wat nym sheptieng shuh. Kiba samla, ki longkmie longkpa, ki longkpa rangbah ruh, ne ki narit ba narit narit ruh, wat nym sheptieng shuh ha. Wat nym sheptieng shuh, Jisu la pynkhiah ïa phi, Jisu la mait ïa ka kut ka smer na phi, bad yn ym don shuh bor jingdum baroh. Phi ïa sah ha kane ka sla pyrthei ban ïoh burom. Ym dei shuh kumba mynshuwa 16 ngut don shipara, sah sa tang khyndai, hynñiew ïa u. Te ngam rit mynta. Dei ban sah ruh da don khon saw ngut, saw ngut sah. Ban iwei, iwei sah, don khon sah. Mo. Namar mynta ki don khon khyndiat khyndiat tang ba. Kaba lang ka ong khare. Khare ka bai U Blei mo. Ju dei ban pynduh khon, dei ka pop ïa. Te ïa phi shakhmat ban shakri U Blei. Bad kumta phin suk phin khlaiñ, bad phin dap jingkyrkhu kyrhai. To ngin thap kti lut ïa kine baroh.